Mi ka jingkren ka bapen kendit ia ka percai persya ia ka fran na menteri rang badu barim jong ka Spain bat hato perlok pitip nem baka Spain manta kadang longkum kata ka unbeaten team da ka baka klem syarem watang sisinro haki lai pun ru teli ki jingil kai ki jongka kibal kut da ka baka job bat ia khai kaba menta ka Spain ka layar kat bat ka record jongka Argentina kata ka Argentina kala longkum kata ka unbeaten nadu usnem arjar ka kendai hadu usnem arjar RPR syuk lada jia baka Spain kan job ia kane ka World Cup kan penkain sendon ia kane ka record kababat da ka Italy kum kata ka unbeaten team haki lai pun nyau teli ki jingil kai ki jongka klem da syarem ha usnem arjar kat pra hadu usnem arjar RPW teperlok hato pitarain em baka Spain kan laban penken ya kane ka record ha kane ka World Cup Andrai ka Spain kan sahaban ikon persya ia ka fran ha ka semifinal jong kane ka World Cup ka baka fran ro menta ka di ka tim ka bas satar pha syuk lada jia kumno baka Spain kan laban pelim ia ka fran ha ka final ka Spain kan sahaban ikon persya ia ka England lane ka Argentina ka ba menta nakaleng jong ka Argentina lai thu bakala request na ka FIFA bakan pong da kane ka AV Kids ka jongka lane kane ka jersey ka barong bulu ka jongka aka jingi kun persya jongka ya ka England namar ka Argentina ka kuwa bantau history biang lang ba kane ka jersey kumba u Diego Maradona ro ulala bantau history lang ba hi kane ka jersey aka jingi kun persya ka Argentina ya ka England aus nem sijar khandai spa prapun riu ka ba ka Argentina kalaban pelim arlaway ko ya ka England kabaw Maradona ro ha kane hi ka jingil kai ulala aban thep ia kata ka gol kabaki khot the hand of God kumju ro ulala aban thep ia ka gol ka goal of the century te perlok ha kane ka ira jong Lionel Messi pan hato Lionel Messi unla nem bantau history kumba Maradona ulale haki por ke jong u persya ia ka England ne ka England kan siu kliang ha kane ka jingil kai bat manta habangi phai pat na ka jingkren ka bapen kendit ia ka perthai persya ia ka fran now Prime Minister barim jong ka Spain kata Mariano Rajoy ulong baka fran ka don ia kata ka kanhon ia kai ka ba bestam hanrei kinong ia kai ki jong ka pan kim dei kinong fran te kumtahi kane ka jingkren ka jong uru kalawan ra ia ka jingkeno bakalong ka jingkren jing ia pher jai ben riu lane kata ka racism nakibabon na kinong sign pajba bat na kinong politik pahakmat jong ka fran syuk nakaling ki fan Kylian Mbappe pat kila jebab kula ba uyamal ru dei setia na Spain hanrei namor ko